Parlok ni pediang so bhai bhi sesin syakane ka channel ka jongi. Dia syang ya page akane ka video ngakar pat dia bhi ba pin singau ba ban subscribe akane ka channel. Bat kumju share bat like ya ki videos ki jongi. Dia akane ka video ngia page ya play ba lamik ki jing kulmar ha jinking swear man hakane ka khasan trik jong brai akos kata de ke sing Independence Day hagbal don gajing ya ko khwai dokha hagane ga chaka te hagane gajing ya kop khwai long ba gajing ya kop khwai ka ya ibe ki rawan ki khwai daga jinglong ko ba gajing khwai jongki ka ya ibe ernti ndrai nda ade ka por ban ajing tip ya ke lucky draw nrai tang nomor babom biang ka sound system kamla ban kot sha ki ba ki babun de nomor kata kedau ba mi ka jingkulmar ki ba ki ya huri hura de nomor ka ne ka sound system ba khane ka por lab ni ya ka e ka bajia ha ka ba wei ne usamla badon hak ne ka pung nrai phose usa pengambiang sa kapung da kabaki pajba kia kenjat jauh te plan i baki briuru hagane kapor ki penjot ya kine ki dampar bat ibol ro bat ya ke auto kitan hagba kin sayo hagalo kidro ndai namar ka cingkulmar kila syong hajrong kine ki bolero ne ki dampar film iya gane ka dor te parlok tangkan dengan video ku beli sibun saya kenupat hagui pat ku video